Presiden bertemu jong ke National People Youth Front ba kit borlang nongrem. Ulaong ba ki isu inaline permit nang taka isu tem motor, badru ka isu penbit put penbit sam, kiri ki isu ba ki kesan bor ba ya ke sorkar bakan pen urlong no. Habakren bat kilat patai kubor, uba nongrem, ulaong ru ba kum ki samla jong ke NPP, ki ru ya ke thong na ke bentaban penklain ya ke parti, syua ke election MLA House Name Arja Arpulai. Ya uba nongrem, la penskem bat pediang buram da National Youth President ba Miki Nongklau haringkan kajinga don lang kinongkit kam jongka youth wing. MPWF haka election adar fulai kum bangaong bangingi don kam ban enroll ki bre piso tu haba ong enroll ya ki samla kalong bang habang ikot ya ki samla sekani ke parti kalong haka dor kum katakan ban ka habang iong baki samla ngin enroll kita kila dei lupa ki ban nang penbun susu ya kinong tebot ki ban bot ya kane ka parti ke jongi halor ki babon ki isu tongan syukran jad ba piong yang namta ki ki mat ki bah kong san PUI menta ba ka parti ke jongi ka sim ya ka benta ka bah khamat kum ha ka bah persyang ban penbet ya ka kenrum keram ki pending isu ki barem kum yo put usam kani ka parti jongi ka sim ya ka benta bah khamat ya ka ban persyang ka bangaru ngladon ha ka politics kum uway na kinong trei baret nga kami iya kanu ko sarkar basim kya kum basim kya ka sarkar NPP but nga nget ba ka NPWF hapo kajing yalam jongar ngin kersan tengah ia ka sarkar bahkan pendep ia kini kijing temu kumbang UI lengba ki statement ki ba chief minister UUI na kapor ban pendep ia kani ka isu kelai kat bala ka baar isu ka bang UI ka ba barok ki samla jong ka judgment reu khamtam ka bang ia kran ka por ka dei ka isu jong ka temetor kaba barno kia angnut kia lengah kia kwa ba nginyo no ia kaban pendap ia kaban kalyang jong sarkar jong ikla don kacing temu ka kaban don ban ong kalong hot ka sarkar jong ikla persyang ti hadu lanu kan la ia kata ngaru ngamla ban ong menta tang rei ka rule jong NPWF ne kalong bangin kersan ni ka sarkar bat ni kwa bala dalong kat bala kat banang kloi kata kanang sultanat ba kanang bha namta kajing kemi nanti kajungi kum ka PYF kabalai hangni ngi kum ba filiatep ba sarkar kajungi kala sim ya ka resolution po assembly nagamta ban penyo ya ka ILP ya ka jela kajungi ya ka taru ka ka we ka isu ka ban kalyang ka PYF hapo kajing yang lam jonga ngin kersan teli telan ni ka sarkar ba lesikan yo ban pendap khamkloi ya ka niru latalong kabala kita kideki mat ki ba kham kong san na penanggi isu ki babon tenang kong ngasoban ai ngu yu blai mo namar ba la penyat ya ki ya kacing im jonga bat hadu kan ka klip mat ka bamenta bat haju ko por ngasoban ai kublai ya ki ya parok ki samla jong ka National People's Youth Front jong ka state ka bale seleng ba jong ki kalami ka cing project la ban propose ka kerteng jonga bangan sim kum unong yalam jong ka state menta kum presiden na ai kublai ru i Sir James PK Sangma ibalong kum National General Secretary kaju por ba in charge ya ka state NPWF ka jongi ibala don benta hakan ka kam dese baka tika sngi ka ba long benta ru ka dei lang ba ka cing yalam hi ka jongi kaju por ngasuman ai kublai sikade ya i national president badon burangi isar Konrad PK Sangma ibala approve ya ka kerteng jonga bangan long kum state president bapura jong kanega NPWF ka jongi ha juga por bat ka bakham kong san ai khublai yo national working president bat ya national president jongi kibala ai ka appointment na kamta ka jonga bangan long kum president bapura ubansa ya lam ya ka state NPWF jongi nang ni syakman kata kadika benta ka ba hakamat ka ba nakalian jonga ngasoban ai khublai namta jong ilang hakan por te ka kam ka kongsan yang aku state president ha ni ka por kalong ba kumno bangan pentelun ya ka NPWF hi hapo jong ka jala mekhlaya hi barok ka wai kata kadika kam ka ba ngan sedang da ka ba ngan Lechaki district barok jong ka state lada yakitu ki bala don lupa ngan hampan scam susu lan dengan konstitu dengan reconstitu
ya ki bom padon ngan leit ban constitute kata kadai ka top priority ka jonga kumno bangan penklan ya ka NPYF hapo jong kacalahi para kawai kabaar kaba ngin sedang nang ni sikmat kalong kumno bang ngin nang enroll ya ki samla hakani ka party da kaba hakadur jong ka enrollment drive ya barok ki samla ki ba la don lupa haka NPYF bat ya ke ba ki ban senang rung haka NPYF ka jongi na kamataman penklan susu ya ka party ka jongi haka state hi barok kawai kata kadai ka ba kham-khmat na pedeng ki mat ki ba ngakwa ban ong hakani ka por ti ki ba pun ki mat ki bangin train nam ta ki samla po jong ka chalat han raya menta ngas ngobon ong ba kadang dei ka sngi ka banang kong yang bangan simti ya ka kam te i ki we pat ki issue ki we pat ki jing ton kam ki ba kum ka NPWF ngiyoi ngingaj bangin selang ai ya ki jing tep hapi na ka por te na kaleng jonga ngas ngobon ong ba kita ki ki benta ki ba khama-khamat ya ka ba ngin trei nang ni syakman i presiden Thamai jong NPWF jong ka state Meghalaya jongi tentasi ka arkhundai tarik nidap daga jeng sukumen bangi layo i NPWF presiden jong state Meghalaya iba pura iba kitbok lang longrem te katu mensua kini ki alaisna mensua te ngal asubat interim presiden manga te haka juga porjat bangadei national youth working president tentang ngilaya hakini kisi beladap ngilaya don ka meeting jong ka isi jong ka youth bat hak tu meeting kala don ke proposal hiru begini bu ya iba sikit bok lang kumi presiden Thamai